Haganege Yukrish Bakhuid, Thohdieng Duai, Nagabinda, Lambrang, Thohdieng, Banyoga Jingoi Jinkia, Niduairo Nagabinda, Steve Felix Toniba, Bidon Hapengi Jimpanga Jigshitam, Baujisu in Karkubat Pengoi E. Duai Nagabinda, Fernando Nongrum, Badon the Jingshitam Kalai, Bad Winfrida Nongrum by Don Gajing Shitam Paju. Berlaispa, laifusa. Kopara Haganega Sngi Buram Jungiri Kuit Sngi Karau Niam Nibu Ikajing Tomo Jungi Bara Lempa Baboon Giri Kuit Kiba La Im Shua Yangi Hakane Kabalang Bakhuid Inam Vandra Yakijing Tomo Jungi Kamdame Ngirung in Trang Benyo Kajingarku na beneng banlongiri kuit. Ay baka jinya sailem jongiri kuit baro kinang irap yangiru banyay de kalindi kabaw Jisu kadaw hangi. Giduay na benda kiba pangi bashitam kiba jinjar kiba sngaw kurlad bakiri kuit kinirap yangi lembaga negi Yukrish Bakhuid. Ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Kajinga jango try jango Jesus Christ, but kajingi jango blame. Lem but kajinga sulak jango men sim Bakhuid, kindon rank hard but p barra. Kohimen kopera. Kasngi buram jangari kuid barra kapingan mau yangi kajing kardor janga jingim Bakhuid. Barhabangi puson halor kajing kuid janga jingim jangi. Ngilaban yo I bun kijing tuna ha kajingim jangi. Ilaban yo I bun ki jing talot. Isoto ngimpat long ki Bakhuid haka yait ki yang jongi haki kren ki kana jongi haka jimut jongi haka jingkwa jongi. Togin karpa dia Jisu ban pen kuid yangi. Ay ba baro kiri kuid jonga balang kinang ya sai naga binda jongi. Bangin ya sirim batki haki kam ki jam haka jingim jongi haka nuksa jingim jongi. Kotrai Jisu pen kuid yangi pelong yangi ruri kuid daka jingrai skem jangi ben bud yame nga pala how play badan por baro pad happy ko himen ko para pangalale pop shibun daka jim parka daka tin daka kam daka jingle klet daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakrao janga namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa kateizoti ya kiangel bakiri kuid bar ya pi ko himen ko para banduwai na kabindan janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisne yangi parendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen
Who try to ease a name? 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 Who Cristo is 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 a name? Who try to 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 is a name? Borom Ubleisha Dron, but I can do Jingsu. I keep in real Maron, Maron, come on, Mama. Ya Roya me, Manamani Mane, Ya Bindon Buram, Bani Samuyame. Ko padon borbaro, ko kwe mabay upa, ko tayo Jesus Christ. Ko kulang rato blay, bakit kipopotay, doblen ka jingkapa, tos kasendeyangi. Nay tamame Bakhuid, nay tamame utray, uwe kahaklita, mame ko Jesus Christ. Mame bayay longlay, ajingya longawe, badumen si Bakhuid, akaburong lupa. To ngin nia duwai nagabinda baro ke jingai kabangi trang haga jingim jongi ngi duwai nagabinda baro ke jingkerku kabangi don kam dame haga jingim men siem jongi bangin long ki bayasirim bat kri kuit ki bala le shua yangi sha ujisu ki bala ya rangkat ber jisu ngi duwai nagabinda ki inga sem jongi kam dame ki himen ki para jongi ki bala jingai naga jingi du Chris pamakiru kiniait egalinti jungu Chris. Koblei badon bor baro by junam me ubala ai hangi kawe kaniyam karukam ban buram yaki hok jungiri ko jame baro ngi karpat balemba ka jingya sailem jang kat une upait belin men ai karhai hangi ya ka jimmap papenyasuk jame ya kaba ngi angnud da utrai jang yu Jesus Christ kon jame uba imbat sensha renkat badme haka jingalang kawe jang mensi Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajipulen na dak tempau. Ngawionis ngalayu ya wei pat wangel bakiu na shabami kasni. Ubat ya kasyap jom ublay baim bat ulapata da kasur pacam ya kisau angel hakiba laai ya kapor ban pensngeu ya kadau bat kaduriau uong wat pensneu ya kakandeu ne ya kaduriau ne ya kiding tat hadu ba ngin da shon shap ya kishakri ublay jongi ha kishalang mat jongki bat ngalayos ngeu ya kajingken jongkito ya kibala shon shap shis pa saupo sau hajar ngut la shon shap haman la kajaj Israel hadin kane ngalapej bat hakmi upai belin ya uba omdon mano bala banyeu na kijaj penriu bat kijaj briu baro na ki paj briu bat ki tin ki thlej baro
ya Kiayeng hakmat kaket bat hakmat ukun lang brod Kiriam da kijan pong jinsur kibali bat kibat kisatlai hala gikti bat kia perta da kasur kabajam kajing peniem kawan nau blei jongi ubasyong halor kaket bat ukun lang brod bat baro ki angel kiba layeng sau dong kaket bat sau dong kitemen kisan bat kisau jentau baim kila dem ngon hakmat kaket bat kila mane yau blei ki yaong amen kajingero ka burom kajing stat kajing aingu kanam kabor kajing klain kidlong hau blei jongi junom amen te uwei na kitemen kisan ulakali yanga kiei kine kibariam syait baro da kajing pong jensur kibali bat nangno kilawan ngala jubak yau ko kenran kamtip mapi ken banyanga hangta ulayatu hanga kine kilong kita kibala light na kajing tenju kabakrau kila sait yala kijan pong jensur bat kila penli yaki hagasnam jong ukulang brod kaktin jong uturai Isomu yau le. Nomor neus pa. Kani gajal ben real Bakhuid, kabawat kakmadum blei, kajong utrai long kakendau bat kajing dap jongka, kajong utrai long kabertei bat kibasyong harga. Nabau sengya kakendau halor kasladuriau, penskan long rim ya karingau halor kasladjing slen. Kani kajat ben riu Bakhuid, kabawat kakmalu blei, ei manyo kiu shulung Thohdieng hatem perjongmu, tangbu Bakhuid tiba donu lubang jus mai syukur, utahun tiang kajing kerku gahor nutrai nongda, bateng ben riu bawar batrang yu blei jong ujakor. Kani gajat ben riu Bakhuid, kabawat kakmadu blei. Kajing pulin na shti Yonis Bakhuid. Kub e hapet kajing kaba kumno ukpa u la ai ngi. Hado ba enda khot yangi ki khon ublei. Bat ngi long ro kumta. Kadau balai ba ka prathai kamitho yangi. Kalong namar ba kam shem la itho yau blei. Kub nilong menta ki khon ublei. Kampat pau ngin salong kum Henry ngitip ba anda uan pau ngin salong kum mau namar ngin sayu I ya u kum ba ulong shisha bat jaru ba kermen kum ne u pen kho jalade kum ba ma u hiro ulong Bakhuid kaktin jong dry Isomu yau le. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tuan senga pibaro kiba sitomat kiba kia jingke,
บัดงานเป็นจะทายจะพี่องอุตรายอาเลลูยาอาเลลูยาอาเลลูยา Utrayundon renkad batim. Rengkat bakhiru Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kabra mamegutrai Haba uyo yaki paid ba. Ujesu lakiyo shabulum. But haba ula shong ke sindran jongu kila yalum saudong iyaku. Te ulastang ben keren bad hikai yaki uong. Suk ki baduk ha kamen siem. Nabaka hima baning kalonga jonki. Suk ki bayam naba en pentengen yaki. Suk ki bajemno naba kinyo kendi yaka kendo kashia. Suk ki batengan bad ki basliang yaka hok naba en pen kadang yaki. Suk ki ba isene naba en isene yaki. Suk ki bakhuid kadonud naba kinyo ya uble. Suk ki ba penyasuk naba en kot yaki ki kun jung uble. Suk ki ba shal banbain nagabinda ka hok naba ka hima kabaning kalonga junki. Suk mapi haba ki briyu kintim bad leben yepi. But kin kren tadrong harukom persha yepi. Namar pilong kinong budjonga. Takamen batorisa naba kabainong jumpi habening kalong kabakarao. Ka gospel jong utrai. Kacingara yameku Chris Ko himen ko para bai hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jongiri kuit baro. Man ki briyu, man ki shinrang, man ki kinde, ki bala im ya ka jingim kat kum ka mon jango balai. Kat kum bat ka saindur jango balai. Kibala rice cam man im nagabinda ka jingkui. But kibala siu da ka dor ban yada ya ka jinglong kui junki. Don kibala siu dor da ka ba aiti ya ka jingim junki. Ka jing siu dor kala banlong ka por junki ka ba kila aiti nagabinda ka kam uble nagabinda ka jingate nagabinda ka jingi duble. Don giba IT yala ka janga snam nagabinda ban yang saki nagabinda Chris ha ka jingim junki. Don gibala yai da ki mer da ki kilometer ban late yala ya ka kubor babha jangu trai. Don giba shale ben nagabinda ka jingate. Don gibala kerlalong ge jimbam nagabinda ki marad kalau ban saki yaw jisu. Don gibala treshitom ban penhe pensan yala ki jonki kun ha ka jinge. Don ki longomi, don ki longopa, don ki kun samla, don ki kinna, don ki pop, don ki bishop, don ki renium, don ki lindo, kibala IT ya ka jingim nagabinda u Chris. Kumba ong u Francis de Sales Bakhuid. Ka jinglong kuit kalong ka jingkot nagabinda ya baro. Ka jingkot banlong kuit kalong ka jingtrang jong ublay. Shisin laka yangi hakane ka parte ublay ukot yangi banyaine haka jinglong kuit. Kumbangi pule nagashiti jongu Paulus Bakhuid sa Ephesus.
Uble ula jid yangi hautrai Jesu Christ. Balong ki Bakhuid, balong ki Baklem Thohdieng. Banyarap yangi hakane ka jinglong kuid. Uble ula pa yala ukun ba marwe. Ba ula ple yaga snam. Nagabinta jongi kumbang ilayos ngo naka kitab jimpan pau. Buon ki brio kilayo mintoy kilas no kordor kilas no butu kabor jonga snam jongu Chris. But kila imbarabor da ka basait kuit yala day da ka snam jongu Chris. Kila ward yaga snam jongu Chris. Kila hapo ka snam jongu Chris. But kila nagabinda ka snam jongu Chris. Da ka jingrais kem manlong ki Bakhuid. Bad habakut ka jingim jongi. Na maharba kila long ki basait kuit da ka snam jongu Chris. Kila yo ya ka baino ban shong badu ble bad kumpa ujianis Bakhuid ulayo i habane. Ki bruyu ki bariam li ki bashong daki hajar ngod omla nyushu. Man pa iway mangi ki batrang banlong ki kun jongo bale bakloy ban sha sait kuit dagas nam jongo Chris ki don kane ka kerdan balabu da uble habane. Mindakas ngi kadbang irake yakas ngi buram jongi rikuit. Uble u kod u werengi way kadon sa kaway pat ka kerdan kabakam kerpang kabakam kuit nagapinta baro banya kane ka kerdan jong kane ka perte kabangi trang kabangi wat bun sin haga jingem jongi. Ngide banlong ki kun ki batrang nagapinta ka kerdan kabakam kenjang kabakam kuit. But ngila banyo kane ka kerdan namar ngidon gi himmen ke para ke balalay shua iyangi ban ha kane ka kerdan ban yo pidiang ya ka pansngiat jong ka jingkerku kumbang yus ngonya ka gospel kilong ki balayo jingkerku kadbang kidang ha kane ka perte kilong ki bat nagabinda ka jingkerku haba kila jid ben nagabinda ka jingkerku nagabinda ka jingsuk baneng kila don jinge babon jai lese kilayay lemba ka jingduk lese kilayam linder ha ka jingem jangki nagabinda ka jingkoy lese kila traishitom nagabinda ka beneng nagabinda ka hokasot lese kila traishitom nagabinda ka jingsuk lese man ka por ha ka jingem jangki kilongi bala shale be nagabinda ka jingkoy lese don napdeng jongiru ki himmen ke para jongi ki badang ha kane ka dur lese don ru ki himmen ki para jongi ki bala yap lupa kila le shua na kane ka parte lese kimi ki pa jongi kila kane ka jingim ka Bakhuid man ka kirlip ma kila siyo da ka dor naga binda kane ka jingkoid lese kadba kiwe kidang pelud por ha ka parte kila jid ban shong rengkat badu Jesu ban duai lese kiwe kila tang naga binda yalade kila mino nala ka jongi ingasem ban Lait-ïa rap ya ki baduk lese kadba ki we pad kidang kren but ki ya kemen ha ka jingim jongi kila jid manum kemenshu nagabinda u Jesu ba kila kendait no ka jing snaba jonga portai ba ko himmen ko para ka jingkot balong rikuit kalong ka jingkot ban shashitom ka jingkot ban kendait yaki baro jonga ne ka portai kumba u Jesu u hikai yangi haulu Jesu ong kadon gador nagabinda ban imbadu Chris. Kadon gador ban kentait ya ke baro kabasinyo hakane ka parte. Kabamot ka jingkot jongu Jesu banlong rikoid kapoy man pa iway ke ba hala ki jongi jinglong bat ki kam gi jang. U officer utre haka office udon hapo jungu kanega jingkot ban koid da ka bakiar na baro ke jingtenjo ka jimpan shoy ban bamsam unong rep u rep ha ka lenga udon ke jingkot ban rep ya ke baro nagabinda ban yada ya ki kun kikti kumjuru nagabinda ban penbiang ya ka jingdon kam jengki wai haba utre kata ka kam da ka jingkoid udang penkra yalade bandon bad kita ki balat
riam ek jainli habane haba ukina school uba trishitom haka school namar udon hapo jongu ka jingtram ban imkoid udang pen kra yala de naga binda ka nega jingkon haba ka longumi kaba trishitom hayin ka sem janga kaba pen biang ya ka bam gadi uba pen side ek jain ki neb uba risumar ek kullong what happenenge jingduk what happenenge jingtrais niu babon jai karai kot men im nagabenda ukris nagabenda ka jingkoid makaru ka penkare banlong ka kende ba riam ya ka jainli ha ka jingim habaki kon samla apateng ba bon ki jingyale ki rai kot men im nagabenda ukris ha ka jingkoid wat habaka wan bon jai ki jingtunju ke jimpen shoy ka ba yade bat ka do urai ban im nagabenda ukris da ka ba kendait ya ka ta ka jingkot udang im kaneka jinglong rikoi ko himmen ko para menda kasngi kadega sngi borom jongi baro khabalong kumda namar ngi don hapo jongi vai pai vai kaneka jingtrang kaba kong san kalong pen he pen san ya kaneka jingtrang banlong ki Bakhuid pindu ya ki vai pat ki jingtrang baro kaba khangla diangi banlong rikoi jisu kot yangi lemba kaneka sngi borom jongi rikoi pindu but trishitom ban pindu ya malle ke jingtrang bat ke jingkwa ban jingai na ka jinglong koid pen he pensan ya ka jinglong koid hapo jogi ladangi pen he pensan ka jinglong koid ban ngisio da ka dor ban yaine ha ka jinglong koid kan kalalong shisha ka bor jongo blai hapo jongi ba yalam yangi ba pen her yangi shaka sunda jongo kris haganega sngi tongin duwai nagabinda kanega jinglong nagabinda kanega jingkot jongo ble banlongiri koid jisuba id karko kardo yangi lemba ki jingya sai lem jambur ngot ki rikoid ki bala imshua yangi ban kongo yame bala siu daga dor ban pinne pinsan ya ka jingtrang janga jingkoid ka jinglong janga jingkoid pamangiru ngin yaid hakatagalinti janga jingkoid da ka bakongo ya ga sur chome en yaro ya utrai Jesus Christ Shalom la shalom amen tangin plai ka jinged ka jangi nganget au le pa jon bor baro unang tao ka bening makindaw rav Jesus Christ ukun pamarwe chung utrai chungi yau bala puna men sem Bakhuid yau bala kana ka Maria tesoti yau bala shale bein hupo Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yam la tep yabu la hiasha ki baya hagas ni ka balai la mi pan ki baya la kiu shabening ushang shakamon ublay pa badon bor baro nang ta unwan pan ben bishari ki bayim ki baya ngangit ho men sem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo kiri koid haga jingma pigi pop haga jimmi pan kado daga jingim bam chukut amen lai spa prapua Jong ka jing e jong e na ling ka sam u so ba da do dag jong ka jing e jong e shim ko tra shim ya ki ni ai ti lu ya da de Jong ka jing e jong e
Akti jong mengi aiti. Toya duai ko himen ko para baga jinkiria jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun hau blay upa badan bor baro To try pting jing pinyan di jong pi. Nak ta ka jing rock borom ka teng jong. Jing Thohdieng pada kapalang pu jong barok away. to ai bakini ki jing tarwa ki bangi wantra ban buram ye ki ri kuit baro kilong ki ba me priang hun ko trai but ai ba mangi ki bangait bakilas kem lupa ha ka jing ba miapshu ngin yo madru ya ka jing karshan lem junki naga binda ka jim penim yangi da ukris utrai jungim Amen. utrai undon reng ka bat pim Reka bat piro. to kentiu yala ki donut Kintiu ki shao try. tongin aingu ya utrai ublay jungim Ka shong hok bat kadei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba day kadai ti jungi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa ba koin ko blay badon bor bat bam jikut namar menda kasngi me ai hangi bandrake ya ga jinka wai janga nomba jome ka Jerusalem beneng ka kami jongi handa habaka Bajob jungi himmen ki para jungi kai lupa hame ya ka jingero junam kum ki pilgrim ki bayai da ka jinge ngipen koloi ben late shakata ka nomba da ka ba shat kemen haka jimpen don buram ya ki to ki da kon bala kindiu nam janga balang da ka ba me ai ruhangi ya ka jimpen slor bat ka bor ha ka jing thalot jungi bad namar kata rangat badu pait belin jangiri koit bat ki angel ngipen don buram yeme kadbangi parta da kawe ka sur ya rom Bakhuid, utrai ublay kipay, neng bertay sa wada kaburam jong de. Osana, Osana, turway ublay shatron. Osana, ublay juno. En yaro bawan agak kerteng utrai neng berteng sawada kaburam jonge Osana Osana dorwa yublay shatron Osana yublay juno. ko himen ko para hagane ga sngi buram jangiri kuit baro ngirungi trang benyo ega jimpen slet mai such a scene lempa umen siam Bakhuid ben yait ya galendi janga jing kuit ben trang ya ga jing long kuit man ka kelip mat hakie ke baro ka bangile dashisha melong Bakhuid kotrai katemei jongka jing kuit barom Namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da kabapa ya umensiem jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jangotrai jangi o Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala kamons ngaba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim Hakaju keru kamendal alayabam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u om
Tu shim bat tu di na kane pi barro. Na mar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam batimai bat bam jikut. Ya ka ben pen mi naga benda jampi. Bat naga benda ki babun. Naga benda ka jimap ya ki pop. Tale ya kane ban kan mau ya ngam. Kusnam bakardor jango Chris. To sait kuit yangi. Sait kuit ya ki mensi am hadim pen kuit. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yangi nau bamen na ki kalam. Kajimaya jongka jinge. Katasin bagi bam yune ubu bami ni nakane kakuri ipen benaga jing yam jong me kotrai tatadu menwan Namar kata Ngi ki ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim. Bat ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aingu aidem. Namar melanyu ya ngi ki ba bit ben ya hakama jamme bar ben shakriya me. Da ka bas ngi varit ngi kar pad ya me. Bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam ukuris. Ngilong ki bala penya tele kawaida umen siyem Bakhuid. Taken mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjanaya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbat marwenu bishop jangi bat baro kiling do bat kiriniam taken mau lemro ye ki himmen ke para shinrang bat kende kibala yoti ada ka bakar mania ga jimmi pat badia baro kibala klat no ha ga jingis ne jamme Thohdieng ye ki shaga jing shai ka kama jamme To isne yangi baro ngi karpadia me barengkat bar kamaria te soti Bakhuid ka kami jango bele ujos Bakhuid korem janga ki apostol Bakhuid but baro ki recoid rengat bado Francis disease Bakhuid ki bela pen sngabhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben talem ha jingim bam jikut per bangini ra but pen don buram ya me da ukon jamme o Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallang hame uble uppa badon bo hake jingalang kave jungu men sim Bakhuid barok buram bad ka jingyaro junom la junom Ko himmen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi pamangirung inyo ka jinglong jongiri koi bakiri koi bara kanya side aga binda jongi kat bangi duwai nek kane ka ju ka jing duwai ka ba kiri koi ke bala imshua ingi kila duwai kambun sin bakila puson bat ka bor Jesu kala wankia ka bor jaga baneng kala perlong ya kiri koi ni duwai ko pa jongim ba ha baneng kalong ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka himajo ka long ka monjo ha kan daw kum bahabening to ay ng iminta ka jimbam jungi ka bahala kasi but map ini kring kang jungi kum bangiro ni map ikabeles niyo yi but what elam yang isha ka jimpan shoy and rate of light ini na ka rasiniyo top light yang ingi karpat ko try na ka jinx siniyo baro ha ka jinx bon jamme to ay jinx suk jinx sign ha ka sngi jungi kanam bada ka jingirap ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop But ngin yo jingeda na ki jing jar barro. Kat bangi dangap kemelendia ka jing karmen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jungi o Jesus Christ. Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka brom junom na junom. Kotrai Jesus Christ meyo bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy. Ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jungi. Henry ya ka jinge janga balang jame. But ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk but ka jingya tali kawai kat kum ka mon jamme mame uba im but basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renka but pim Renka but dap da ka jing idu Christ tong ini ai markelia
Hakumi u Jesu Christ ukon lambro jong oblay. Ba play snam ban pen side code men siem jongi but ban map igi pop jongi. So kito ke bala kot shaka jing kawai jong ukon lambrot. Henry shonga ti men siem jonga kan sakyahi. Kotrai Jesu gis ngoy me ngi roya me nagabinda ka jingai la ka jing kodja me balong ri koi ban perlong yang igri koi melawan hapo ka donor ka men siam jangi melai ti ala de ya ka met bagas nam ben sai kul yang ban pen klein yang Jesu be in ni ai ti ki himmen ke para jangi bahar hakak ti jame ni ai ti ya ka jingang nur jangi vai pai vai hakak ti jame perlong yang ri koi ko Jesu kadbang idang im haki inga sem jangi kadbang idang eat, kadbang idang tre, kadbang idang puli, kadbang idang lay jing lay, menang pinbit yangi daga jing long jaga bani, bangin long barawar ki Bakhuid, aga keren ka kana jangi, aga perkat ka perdan jangi, aga jing terang jangi, ben klein aga jing terang jangi Jesu, bendim daga bendaga jing koi, dai boring Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Penslay yang iko Jesus, penslay tamay yang iko Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Penroy ya kajim penslay jung mensiam Bakhuid hapo jangi. Bangindup im ya kajing im ka Bakhuid. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in nia duvai.
Ngi mane yame ko blay, mame marwe me longu blay bakhuid, ubakrao buram hagiri kuid jame baro. Bangi karpad yaga jinga e jame, krambangin poish yaga jing kuid bajanai, ha ka jing janai janga jingir jame. But bangin jam na kane kamit kawai jangi pelkrim, shaka ka jing kawai, ha ka jaka shongne habene. Da ukris utrai jangim. Utrai undon rain ka bat pim. Mu yaga kli jampi karpad yaga jingkarku na ujisu. To ublay uba hakiri kuit kis no kraw bat ki kemen bad ubala ai bor yepi lemba ki jingkarshan bamla nu jor jongki unai hapi ka jingkarku baklem kod jongum. Amen. Enda la pelait yepi na ki jingjin jar baminda da ka jing side lem jongki bad la saindur yepi katkum ka nuksa jonga jingim bakoi jongi ai ba en shem ba pilong barabor ki bayaine haga jing shakri ya ubale bat yala ki himmen ke para. Amen. Rengkat bat baru kiri koit to pinyo ya ki jingkemen jang ki ying shongne ha ka ba kabalang ka shatkemen ba ya ki kon jangka la pinyaso bat ki pait ka baneng ha ka jing suk jinom. Amen. Bat ka jingor ko jong ubale ba don bor baro uppa baru kon baru men siyam bakoit kan her happy bat kan sa bat pi jinom. Amen. Ya le suk ban pen comment ya ki himmen ke para jumpy da ka jinglong koi jumpy. Isamu ya play. San spa sapua. Amen. Shalom, amen.